Uwei u samla uba kyrteng u Kitborlang Mukti, 26 snem ka rta, uba dei na ka shnong Ladsharai, bad uba trei bad ka company kaba dang repair lane kaba dang maramot ïa ka jingkieng Umiam hapoh dump site, u la khlad noh mynne mynstep. Bad ka daw ka jingkhlad noh ka jong u ka long ba u shah lympat ha ka bording elektrik katba u dang rung sha ka khlaw kaba don ha jan dump site ba leit tam dieng, ba sliew dieng namar ka jingkhriat palat jong ka bneng hadien ba u la ap duty baroh shi miet. Shuh shuh la ïathuh ba u Kitborlang, u khun jong i Kong Darius Mukti bad i Bah Kitboksun, ynda u la rung shatei sha khlaw sdang ban tam dieng, hynrei haba u dang sdang tam dieng na kawei ka jaka kaba don ka transformer, la ïathuh ba u la shah lympat ka sansan ka bording elektrik bad u la mynsaw jur. Na ka liang ki paralok ki la pynkit kyrkieh ïa u da ka ambulance 108 shapoh Shillong Civil Hospital, hynrei la ïathuh ba ynda la poi ha ka hospital u la dkut mynsiem noh. Kat haduh ba ai kane ka khubor la sngewthuh ba ka met ka jong u Kitborlang ka dang don hapoh Shillong Civil Hospital ryngkat ki bahaïing ki bahasem. Bad na ka liang jong ka pulit ka sa pynlong ka jingtohkit halor jong kane ka jingjia.